Shnong Pyndendiwah Kabahapa Poka Southwest Council District kan sepelong ya Pyndendiwah Village Sports and Cultural Day Arhajarpsan haga kendai terik patchpo terik Oktober Arhajarpsan amaran jong Shnong Pyndendiwah Kajing temu jong kani kelimpung kalong ban kentiu om tangi kokot kakia kajing bet jing biang lani ban pen I ya kajing klan ke borman borpan Henry la pelong khanang ban penne ya ka min sim jong ka jinge teli jinge long ka wei ka min sim jong ka jinge kaman bat ban wan ra ya ka jing sok jing san jong ki pai pa bat ka dong ka that namar ka ta kum ka shnong ka khat ka wer ya ki pai ba da jan man jingai ban wan shim benta ha ka ne ka Pyndendiwah Village Sports and Cultural Day arhaja apsan khanang bakan long ka program ka bajam la pentip ru baha kani ka limpung kan dan ru ka jing shim bairung na ka benta ki nong wan shim benta bat kum ju ru kan dan ka khusnam na ka benta ki nong jam ha ki jing le kai ba pher Hey pi baro ka Shnong Pyndendiwah Southwest Council District mau kerwat kan penlong ya ka Pyndendiwah Village Sport and Cultural Day haka khandai bat sipho tarik Oktober arajar absan kejaga kedai ha Pyndendiwah playground kabadon ha po Shnong Pyndendiwah kene ke Shnong kadon ha kejat ulu markham bat haneng kendiat ka hot spring ka jing temu ban penlong ya kedai ka village sport day kalong ban kentiu om tang ya ka koi ka khia ka jing bet ka jing biang lane ban pen I ya kata ka jing klain ha ka bormet barphat henry la pen long knang ya ka bandon kata ka ben sim ya kemen lang ya teli ban penne pensa ya ka jilong ka wei ban ra ya kata ka jing suk palai ka men sim haki pai nong shnong bat haki marjan marpa kumta la khot la wer ki pai ba na jan bana jingai ban wan e shimanta hai ka ne ka village sport day jong ka Shnong ka jongi halor kini ki jile kai harum